Kani kadai kedodasan Meghalaya bani pediang sampai pi baro syakani ketup kubor mentaka janmin. Syuaban pai syiki kubor ki babaniak ini page syuai kimat bekongsan. West KHASI Hills. Late ujor ki KHASI penar nagacing syak berngam haki karbi dawa ka HBDRF ya kabor badekmi banle AA. Late ai ki shnong kari bhoi ya ka dorkas pen bhasurok sya usambut menteri rangba gejala ba presdun tensong. But I jing itu kekenhun menteri ke Sarkar Meghalaya ya kecing Tresitam ki pulit haga jingja syak penyap hasora. Ki kubor ki babania. Menteri rangba duk kari Narendra Modi ulalecha Ahmedabad mentakasngi ban khmi ya gajing julor na gajing hab jong kaling soin Air India ha kaba arspa saphawengut kila du no ila gajing im kaling soin 787 Dreamliner kabatmu ban lecha London kala hab no tang khindiat minute bakas dang her henin kasngi bat lech ban hab ha ka hostel jong ka medical college menteri rangba duk kari ulayakan du bat ki he officer ki kan huan pelaj im bat ya ki brieu ki ba haka hospital bat ulapan pau igajing sngaulem shikil lanat lengba karensan social media ulapan pau igajing sngaw si gajong u da ka baong ba omla ban batai igajing sngaw na gajing du no ya buan gajing im hakum kani gajing cha ka bompai perkhan tang uwei unong India ubala shong la sa sha England ulalaj im na kani gajing cha ka menteri khna ka sarkar pedeng ka bakhmi ya ka tanat health and family welfare ka Anupriya Patel kala le jingo ya ka West KHASI Hills ban khmi ya ka jing pentre kam ya ki scheme beper jong ka sarkar pedeng lapdiang sngaw bahaya ka de ki he sarkar ka than ki ba kan thop ya u deputy commissioner ba Garrett LSN Dykes kani ka menteri kala le jingo ya ka shnang khallam ti saw ban jurib ya ka jing pentre kam ya ka jal jivan mission bat kala khmi ru ya ki kam bala pentrei lengba ka MGNREGS bat ka PMAYG hashnong sopian ka Patel kala ong baka than chatei la mingi kadai kamat ka bahak madu jong ka sarkar ha ka kam penroi kari da ka bawan ra ya gijing penyeso ya gijing tei batru ya ka kam khayi pateng haki shiphouse nem baladem Policy of ministers making a fortnight visit to every northeastern state, and in compliance with that decision, I'm on my visit to this district here, and I've held a review meeting of all the central government schemes with the district administrative officials, seeing the progress. They've given some very valuable input, which I'm taking back to Delhi, so that we can make the necessary changes and make improvements wherever required. The whole idea is that the northeast region of India is today the topmost priority of the government led by Prime Minister Narendra Modi ji. Arngut ki brieu badai ki KHASI penar ki basyong basa ha block 1 ki lalej a ye kecing ujor syaka henyau trap border dispute redressal forum HBDRF ha ka bayadai bat kecing chia ka belachia ha ka henriu tarik ujeliu ha yau men I ha ka ba ki la syabat bat syaberngam ha ki arngut ki khot jong ka Karbi Students Association kini ki Karbi ki la pen board ki ban bam smai ban ko ngu ya ka Karbi anglong ha pedeng kecing ya pen bet put bat ban register ya ka khandau ka chongki bat ka Karbi Anglong Autonomous Council ka HBDRF kala dapan ujor shekibor badai khmi ka West KHASI Hills da ka bakin turu bakin penlong jiakran bat ka West Karbi Anglong khnang ban penne ya ka shongsuk shongsan Para ke cukup por ngin sa ada ke jing thok jaga government ke cukup por so DC je West jeng dia bakin khot penlong no ke jing lang bat ha ke jing lang yin kan tu ye ki board district ban khot bat ki tu ki stakeholder ne ki tu pat chung chung ke badon situ ye ki wehe snong ye ki ramba snong ye kambura ne ke pat kan hun chai ben riu ye ki nong yalam sing balang bat ye ki tu ki pat ba ke ba shong ke basa ha ke ne ke jaka ka ba chai ni kan ru ban
But makiki ka biru kin cranberry how shit basai ka bagi madong mangi ka sipnaro ngin cranberry direct hak basit basai ayu ngin madong. Pai ai ba ki bor sarkar pat kin pela kam chuk chuk chong sai. Na ka bentaban pen kutno ya ka jing syak maham ya ka jing syak penting pen smith ki beri ujungi ki basyong ki basa sikit kitan. Kaken huan kabala mi khmat na ki arpho artli gishnong hari bhoi kabala lam daga Joint Action Committee kalalet ban ya kendu ya usembut menteri rangba gajala uba presiden tensong ban IT ya ka dorkas kabaya dei bat kecing na kecing bom biang kisurok ha mau hati bat nongpo constituency kani kaken huan kala penpau ya kecing don kam ban don ya kisurok ki bala ban penyaso ya gishnong kham tam kasurok kabala dep ai jingmut hasuni dan matari bat kasurok na den shanongpo usembut menteri rangba gajala ula pentikna ba ansa shimkhia halor kani kamat bat ukar menru ba anla ban penrung ya kani kasurok hapo ka PMGSY4 minta usnam kaban kentiu shibun ya kecing penyaso ya gishnong that the Honorable Deputy Chief Minister in charge PWD Road he has listened very keenly and he has assured the delegation that it will be taken up immediately at the earliest. We have discussed thoroughly the ways and means and we hopeful that it will be included in the PMGSY4 in the current financial year. So I hope that this will be beneficial for the people at large. Kaken huan ki menteri ka sarkar Meghalaya hinne kasngi kala shim ya karai ban ai ching ithu ya jing trai shitam chung gishnat trai kam ba pher ka sarkar kham tam ya ki pulit ha ga jing cha sha pen yap hasora ya kaken huan palai im ka bala pen lut sngi ban wat la palat khat san sngi hasora la de ban le burom rengkat bat ka pisa bat gi sarnon an sa pen long pat ya jing yalang bat ka DGP ban pen pau shishu ya jing sngongu chong ka jala ha ka wei pat ka liang kaken huan ki menteri kala pen pau ru kecing sngau si jur halor kecing hap jong kaling sun ha Ahmedabad da ka ba pen pau kecing sngau lem shaki arspa khandai phongut kilanot ki ba kan thop ya ki passenger bat ki khna puli ka medical college especially the role played by the police department in handling the tragic case which occurred at Sora, where there was loss of life of one tourist. The cabinet acknowledged with heartfelt gratitude the role of all stakeholders, especially those who were part of the rescue team, which tracked and stationed themselves at Sora for the past 15 days or so. Hakaway nagajing persyang ban kentiu iki kam chungok kai perthei hagajala ka kenhuan menteri jang ka sarkar Meghalaya kala ai arspa nyau phulai point sau iwei akar kajaka jang ka Meghalaya Energy Corporation Limited kambom pan penan kam syakatanat ki kam chungok kai perthei ya kani kacaka an IY na kabentan rio posnem kabanla ban pencaran shu syaka lai posnem hapo ka lease and revenue sharing model kani ka sinjam katmu ban pendan kami gijaka kiba shu sashra bat ban kentiu ki kam jingok kai perthei bat ban kentiu pat ya kayo ka kon Yes, the department will pay an amount of ₹1 per acre, but the share of the power department will be 90% as lease amount for the first 60 years, which is extendable by 30 years, as I mentioned. Kakenhuan Menteri ke Sarkar Jala kalarai ban penklan ya ka Meghalaya Residents Safety and Security Act MRSSA da kajing temu ban khanglat ya kajing wanrung chengki riu le kam sniu shaka jala ha kadur chengki nong wan chungok kai perthei unong ai ktien ka Sarkar MDA ba polling do ulapan pau ba ka Sarkar kalaya le ban wat ching tepru halor kamat ka bayadei bat kajing pentrei kam ya ka inline permit na ka tanat ki kampo yeng ka Sarkar ka temu ban penklan ya kajing pentrei kam
ya ka MRSSA da ka Tourism Monitoring App ka ban penrung kerteng yi kinong wan chingok kai perthei ka jing penrung kam na ka benta ka Tourist Body Scheme ka batmu ban ai kam shaki shis pa ngut ki samla kala ban kiu shaka arpho lak ngut. And Cabinet today also decided to revisit the MRSSA, which is already an existing state act, to add more teeth to this act in view of what we have just experienced at Sora, and to ensure that we minimize the possibility of criminal elements entering Meghalaya in the guise of tourists. As far as the ILP is concerned, let me remind you that the State Assembly has already adopted a resolution. The matter is pending before the MHA, which has a number of queries, which we as a state government are trying to address. Ban pen bha ya ka leit kawan ha ka than bat ban pen sok igi jing e ka ken hun menteri kala mentur ya ka Chief Minister's Regional Connectivity Scheme arajar arphosan la pen bana da unong aiktien ka MDA uba polling do kani ka scheme kan wan ra khandai pho tali ki bus ban pen ya so ya ki district headquarter ki block bat ki regional bat ban ai jing mentoy ya ki khana puli ki nong leit trai office bat ki paj ba ka sarkar kan ai jing karshan san pho percent ha ka ba lai pho san percent kan dei ka bailanti kat ba ki nong yo jing mentoy ken siu san percent bat ka hnrio pho percent an karshan da ka ram ka ba ken na pat ban siu hadian ka san snem. So the entire plan here is to upscale regional connectivity and mobility. A lot of block headquarters do not have the facility of such buses. So this is a major gap in the transport sector as of date. And with the introduction of this fresh fleet of 90 buses, we are confident that we will be able to fill in this gap. This will also help us to encourage bus services, which will then have the effect of the overall impact of traffic congestion along the roads. Ka State Bank of India Nongpo branch kalapli ya ka Agri Loans Awareness Week ha ka shnong marngar Nongpo ban pensuk ya ka rukom shimram na ka benta ki nongrem ha ka ni ka program lawan ban ya shibenta de ki he officer ka SBI ki ba kenthop ya u chief manager u Nikhil Singh bat ki wei da ka jingthmu ban pensngau thu ya ki nongrem halor ki kot kisla badon kam ban ai na ka por shakapor ban penyo ya ka ram ban rep bat ya ki scheme sarkar kani ka jam kathmu ban pen ko boru ya ki nongrem kani ka shnong da ka jingtip shaphang ki ram ha ki jaka nong kendong. Ka Children's Hospital Shillong ha ka jinga trailang bat ka Motherhood Hospital kala plie pat ba ya ka NICU Life ka badai ka rukom pet benia iki khilung ban ai jing sumar ka bakarpang na ka benta ki khilung ki badang kha kania ka jing thmu kan ai ka jing karshan na ki doctor ki batbet ha ka jing sumar iki khilung ban pentikna bakin yo iki jing sumar shua ha ka than klem da don kam ban le chigi jaka sumar ki basha chingai u Dr. Debashish Das u badai u medical director chongkani ka hospital ulayaro ya kani ka siencham ka balong ka jingkala ka bakraw na ka benta ka jing sumar ki khilung ki badang shukha kat ba i Dr. Srividya Shrikant i badai na ka Motherhood Hospital ila pen pau ya ka benta chong i ban pendap i jing duna ha ki rukom ai jing sumar ha ki jaka nong kendong kani ka siencham ka long ban pen bha na ka benta ki khilung badang kha bat ban penduna ya ka jingket ka bakhia ya ki long yeng. Haka jing ya kan at ka bajur ka Israel kala ther namding ya kan nong ba Tehran jong kari Iran lengba ki Turki ki bala yo lum layo I ya ka tadem ka bami na kani kan nong ba kum ka jubab ke Israel kala pen bana ya jing sanchar emergency ka bakarpang.
Hakatura Super Cup ka Lions kala yora ya ka nam ladu da ka cingcop da khat khandai point persha ya ka dubak. Menteri Ketenat Sport uba Syaklir Wajri ula ais ngubha lai lak tengka ya ketura basketball club bat ula bancur ya kecing don kam ban kentiu ya kecing lekai basketball. Hakani ke Lempung ladon hadu kan riu tali kiken hun ya lekai kibaya kun. Hakaba ucham na keken hun Lions ula yo ya kanam MVP bat ujon Paul na keken hun Samurai ula yo ya kanam Rising Star. Ka Lions kala yo ra ya ka song pisa lai lak tengka katba ka dubak kala yo ra ya ka song pisa silak tengka. Ya kani ke Lempung la kershan lang da ka decathlon bat kala danru ke jingshat na Tura Dance Academy. Mentangin pej kecing long jingman kesin beneng hatura. Kecing kreat kalong 40 degree Celsius bat kecing shit kalong 50 degree Celsius. Kecing sengam ka hau menta kesingi kalong 20 na kesispa. Kecing hap slap kalong 8.5 mm. Kat ba hanong ba shalong kecing kreat kalong 4.5 degree Celsius bat kecing shit kalong 4.2 degree Celsius. Kecing sengam ka hau menta kesingi kalong 20 na kesispa. Kecing hap slap kalong 0.5 mm. Kat ba hajowai kecing kreat kalong 4 degree Celsius bat kecing shet kalong 40 degree Celsius. Kecing sengam ka hau kalong nyau pau nyau na kasispa. Kala abandon kecing hap slap hakikat tu kani kicaka jongkatura jawai bat shalong. Shwaban poi syaka bakut jongkatup kubot ngenya pit biang sasisian yakimat bakongsan. Lechua Menteri rang badu kari ya kacaka bahap kaliang sun Air India ha Ahmedabad arspa sapaweng ngut bayang. Lecturep ka Menteri ka Sarkar Pedeng ka Anupriya Patel ya kecing penteri kam ya ki skim ha West KHASI Hills. Lej ujor ki KHASI Penar na kecing Syak Birmingham ha ki Karbi dawa ka HBDRF ya ka bor badekmi banle AA. Lej ai kisnong karib hoy ya ka Dorcas pen pasurok sya usambut Menteri rang ba gejela iba Preston Tensong. Bat ai jing itu kaken huan Menteri ke Sarkar Meghalaya yang jing Treasury ki pulit ha ka jing ja sya penyap hasora. Te paralok katungila poi sya ka bekut jong ka thop kubor jingi menta ka janmet hadu bangin de syembang bat phila syai kesingi kublai pi baro.